Shugor nakaslem jong unongsan hima. Ke BJP Mahila Morcha kala pensai pait ba minta kasngi ka pratarik unailur arajar arpulai halor ke jingkno jong udkhot barim ga seng uba Himalaya muktan syang peliang bakadon ke jing sya liang nege nepotism kalong ka babakla bat ong baka jingle jong u kalong tangban penbut nam ni presiden ke BJP Meghalaya unit kidkhot ke BJP Mahila Morcha kila ong ru bahagi snem balalai uba syang peliang ula kren kin tho kumjo hagapor ba umi neki artli ki sengsan perthai shushu ke presiden jong ke Mahila Morcha ke kong Suzuki Pariat kala ong hagabe dei bat ka executive committee jong ke Mahila Morcha lajit maka lingba ke jingya keren bat ki bor office trekam ki bakat kum ke jingdon kam haga laitrik unaitung arjar arpulai henry kabala jit do presiden ubha Ernest Mauri kat kum ke jingkendo jong ubha syang peliang kala ongru baka executive committee jong ke Mahila Morcha lajit ya langut ki general secretary kabakat kum ki kindon jong ka seng kin thai jong ka BJP ru kala ong baki jingkendo sya liang jong ba syang peliang kalong ka bamdon nong rim hai ru bat penksan de ka ba ong ke BJP kam dei ka seng ka bakhlem nong rim henry ka dei ka seng ka bawanra ya ka roi ka keo hapo ka jilla bat ka bawanra ru ya ka shongsuk shongsan jong ki breu ka jilla